Sochisin nyidap ke jing sngongu bat kataka jing aingo bat kataka kabangi sngongu yu belai jongi ublai jongi ulung babha ublai jongi ulung bakho yu bahak uba shlai badap daga jing I yanga uba I yafi ublai I yafi ublai I yange kabangi I bat ya kabangi syam ya kabangi madru aga jing em jongi kabangi I no ublai jongi ulong belai badap bat shlai ke jing I uba donro kata ka jing isnai uba isnai yafi uba sngosen ai yafi uba sngosen ai yangi ni dagi khon jo belai ngin IT ke jing em jongi hau try bat ngin ya bradlut baro sho belai yang try metip khambai ke baro ni syangya hame bat ni IT hame haka jing alam jome long kamon jome ko try ke jing em ni ke baro o ke buram ke jing ro ni ai sho belai baro ko gi khon gi jom belai ke ba I yo belai sngongu para bor yo belai ai ngu para bor yo belai ya ro para bor yo belai but ai ke buram sho belai ublai jonga jong pi ublai jing ilong badai hak pan yo ke buram ke jing ro nga ai ku belai I je pi ki para banget bi I wei pu wei haga kerteng ke bathiang ke ba im bat ke badan bor jong try jing yu Jesus Christ nga I je fi yu wei pui baro ki ba trang ki ba sliang bat ki ba trang ki ba sliang ban shashkor ika ktien jong belai bat ki ba wat ika khmat jong try ki briu ki ba I yo belai nga I je fi wei pui baro de ka jing I ke jong try jing ba ulang u Jesus Christ kene ka por ke ba menta ngin poi ka tin ga jo belai ban ai ga jinga selok ha kana ka por yu wei poi baro uba kloi ban yo snyau no uba kloi ban sha skor ya ka tin ga jo belai ka benta ka bangi kwa ban ya selok ha ka por kata kalong syapang bangin don kata ka bok tin ga jo belai ka kreningi bangin don kata ka jinga suk paralak sngap kanong rim kalong naka gospel jong Matius san lanong nakhot ke ba khandai naga gospel jong Matius san lanong nakhot ke ba khandai ki kintin ki ongkum ne sngap suk ki ba pen yesuk naba on khot yeki ki khon ublai sngaw thiang sngaw bang sngaw hun kane ke ktien ke cho belai sochisin ongkum ne suk ki ba pen yesuk naba on khot yaki ikhon ublai para banget be away puai how Jesus Christ kane ke ktien ke jo belai bat kane ke ktien ke jo belai ke keren yangi ki bayo sngyaw ke keren yangi ke ba shashkor ke keren yangi ki ba pule bat ke keren yangi ki ba puson ke keren yangi ke keren yu wei puai ubanget ika ktien jo belai yo tau banget ika ktien jo belai ke keren yangi wei puai baro ujat pan reo kat ki kelong ki bela kloi ki ba sngyaw kloi ban pediang ke keren ning kong ika jing em ke jonga ki lok ki ba how Jesus Christ kene ke ktien jo belai ke keren yangi ke boong ba suk ki ba penyesuk suk ki ba penyesuk naba on khot yaki ki khon ublai naba on khot yaki ki khon ublai sngaw tenan lada don na pneng jong pi lada don na pneng jongi ki bomdon kata ka jinga suk paralok lene bomdon ka jinga suk para marjan lene pimdon kata ka jinga suk bat ki paralok jong pi le se ha ka jinglong breu jongi ngimla bandap biang ngidap shibun jingduna yelong ki breu ngidai tang ki breu ta ki breu sa obreu ngimde ben long ki breu bandap biang ngidan shibun ki jingduna yulesi ke jingduna jongi yulesi don ke jingduna ki jongal ke jong pi yono bangi pensio si paralok ulok lana ulok thut
Harga ketien ke jom belai ke ong ngai pi. Bangi de ban lek yasok. Bat lada don kata ke jingduna ke jonge. Lada ngi kum la lek bakla. Hajing long breu tuma kum menenga ong ngim la bandap biang. Ya don shibun ke jingduna. Ibon don shibun ke jing bom biang. Yule sing kum la lek bakla. Yo paralak. Lada ngi kilok. Lada ngi paramarjan. Ke ketien jom belai ke ong ngai pi. Bangin lek yasok. Bat ngin lek. Bat malas ngiu tu la lek bakla. Lada don ununu balek ke bakla. La singo tu lada don ununu balek bakla. Pan map no. Baru tahu pada ban map udah ban map. Namara kecil jom belai ke ong. Yang ngai pi barok lang. Lada ngi map. Mot ngir nginom yok ke jing map no belai. Lada ngi map yu parlok congi ngir ngin yok ke jing map no belai. Dai tekadau. Ubadai ban pan map, dai ban pan map. Udah ban map, udah ban map. Te ki lok ki beit ki jong belai. Lada ngi don kum kata ngin lek yasok. Ngin lek yasok. Bengin don ke bensim. Ban long ke bensim. Ban don baik ke jing yasok paralok. Ke jing im jing long jongi. Ke jing mot jing perkat ke donut jongi. Bahkan don baik kata ke jing im jing long ni barok. Ban don baik kata ke jing yasok paralok. Klem don keno ke jing ya wuk nia ke ya wuk daw. Klem don keno wan pensiu si ya no. Kata kamram jeng ajung pi. Bagai keren ya ketin jong belayangi. Bangin lek yasok. Lada don apa yang pikir long kemi. Lada don apa yang pikir long kemi. Haka jing long priu ngim la bandap biang kum menenga ong. Yulisi pila pun kum pensiu si ro. Yulisi pila kum pensiu si ro. Ika para jong pi. Lani kin men jong pi. Ka ketin jong belai ke ong ngai pi. Bangin lek yasok. Bangin lek yasok no. Bat lalek bakla ke para dewan pan map ke para. Lalek bakla ma pikin men ro. Pan map no ma pikin men. Bat ke para ke dewan map. Lani balik bakla para pi dewan map. Kalong kata bangin dewan don ke mensim. Jong kata ke jing yasok. Ken mau. Ka ketin jong belai ke keren yang kalong bangin day ban pen yasok. Kamut bangin day ban don kata ke mensim. Ban yasok para lang. Ban yasok para marjan. Ban yasok shin men si para. Ka ketin jong belai ke ong ngai pi. Ka khot ngai pi. Bangin don haka jing ik. Bangin ya ik. Kata. Bangin ya ik. La dangim don ka jing yasok. Ika para lai ken men. Te kumno ngin syekri yo belai. La dangim don ka jing yasok. Yo paralok lo para marjan. Kumno ngin syekri yo belai. Dai te kedau bangin bishar bah, bangin yit bah. Ka ketin jong belai ka keren ngi. Bangin yasok paralak. Bangin yasok shin men si para. Ka ketin ka jong belai ka keren ngai pi kalong. Bangin yo kata ka jing iya. Ban ya iya. On dengi la don ka mensim. Lane ka donut ka jingmut jongi ka pedon kata ka jing yasok paralok. Jing yasok shin men si para. Ka ketin jong belai ka keren ka ong kum noi ngai pi. Ujisu ong kum noi ngai pi ong ba. Ika jing suk jonga ngai no afi. Mut on dengi don ke mensim badon ke jing yasok paralok. Ke mensim badon ke jing yasok shin men si para. Ka kalong bangin dap da ka jing ik paralok da ka jing ik shin men si para. Ka wanra no kata ka jing suk ka jong belai. Ka jing suk ka jong belai. Pitip ha perteng im. Ha kadok te ngimat ke jing ek ke babun. Henry ublay ongi ke jing suk nga eno afi. Pin syam kata ka jing suk ka bakanja belai. Ka jing suk ka jong belai. Pin syam ni ka ha ka mensim jong fi. Pin don kata ka jing suk mensim. Pin don kata ka jing suk. Kata ka jing suk ka jong belai. Ha ka mensim jong fi. Kata kalong ka jing suk ka jong belai. Ka ublay ong. Ka jing suk jong nga eno afi. Ublay. Jong nga jong fi. Nang ni ukularingi. Ban ay ngi kata ka jing suk ka jong. Bat hang ni ke bang suk te. Kita ngi pen yasuk. Ki breu ke badan ka jing yasuk paralok. Ki breu badan ka jing yasuk shi men si para. Ki breu badap da ka jing ik shi men si para. Ki breu badap da ka jing ik si paralok. Baro badap da ka jing ik. Ka kecin jo boleh ka kerku. Ka kerku da ka ai. Da ka da ka ba ka ong suk. Suk ba pen yasuk. Lari nginang ban yasuk paralok. Lari nginang ban ik shi men si para. Lari nginang ban longkum kata ka jing em. Nginang ro pen yasuk iki wai. On dengan don kum kata pengilalang ngilong ban penyesuk iki wei fitip nem on don ke mensim ngilanang ban yesuk bat ki wei bat ngilar kum cuban penyesuk iki wei ngilar ladangi i ba ki wei kim don jing yesuk bat ngilar ban penyesuk je ki
On pila don ke mensim kum kata bat kumno kalong ye ke kerteng jong pi kumno bat lakot ye pi kumno pi de kun jong blai. Hang ne ko suk ki ba pen ye suk naba on kot ye ki naba on kot ye ki on kot ye fi ba fi long ki kun jong blai. On kot ye pi de ki kun jong blai. Pi de ki kun jong blai. Ki kun jong blai ki de ye. Ki kun kide kita ki kun kide ke jing yo pateng na ublai. Ngap. Ublai u i ye fi. U i ye fi u perkat man ka sngi na manta jong pi. Bat u kuak ban ai ye fi ke bahatam. U kuak ban ai pi ke bahatam. Bat ublai kuak ba pin roy pin man ba. Ha kata ka jing ya dai bat ka mon jing o. Kumba pi ki kpa la ngi ki kpa pi ki kimi kuma pi perkat na manta ki kun. Kum bangi perkat na manta ki kun jongi. Ni perkat na manta ki kun jongi. Bagin ai ka bahatam mi ki kun. Bagin bam. Teng la dangi ye la dengim yo ban bam mi ki kun hari kun teng e bangin ai bagin bam. Mut kum kata ka do nut jong ukpa na ka kimi ye ki kun ka jing i kala the ha ki kun. Bat ki kuak ban ai ka bahatam mi ki kun. Ki kuak bakin i bakin roy ba kin man ba ki kun. Ki kuak bakin long ki kun kin roy ba kin man ba. Kat no tam. Une ukpa nabam jikot. Uba perkat na mata jonga perkat na mata jong pi. Naba la kot ye fi. Naba on kot ye fi. Ki kun jong blai. Ki kun jong blai. Fin long ki kun jong blai. Ukpa jonga jong pi. Utau ubah habeneng. Ye ka bangi duai ko ukpa ubah habeneng. Ukpa jonga jong pi ubah habeneng. Uperkat na ka mata ka jonga. Uperkat na mata jong pi. Ye ka ba batam mo kuak ban ai ye fi. Pitip na. Ukuak ban ai yang akuak ban ai fi. Ye kata ka ba batam ban ai fi ban ai ni. Oh blai jong ilong babha. Bat ke jing lek jong ilong ki babha. Bat ke jing ai jong barok ki long ki babha. Ni de ki kun jong blai. Filong ki kun jong blai. La kot ye pi de ka kerteng. La itu ye pi de ka kerteng. Ye ka kerteng jong pi. La pendap. Ha ka register ka jong try. Ki angel ki itu ye fi. Ka ket beneng ka itu ye fi. Filong ki kun jong blai. Pide ki kun sim. Ki ba koridor. Bat ki ba koridor haduk kata-kata. Namar filong ki kun sim. Namar utrai jeng ilong sim. Kupa jeng ilong sim. Ulong bahalor. Ubah klik tam. Bat filong ki ba koridor. On kot pi ki kun jong belai. Ki kun ke jong belai. Bat umen sim koit. Uyalam ye fi. Ong ka situ pol apostol cekin nongrom. Perala nang kon bakat sau namar kat kita kebala syak ilam do mensim kot kita kan kelong ki kon ke jong belai ngap kita ke ba syak la de ke jing kok ngok bangi syak bot ke bangi pengkok ngok haka jing alam bat haka jing hikai ke jong mensim kot ang Lukas kat ar kot bakat ar ke bang naba mensim kot un hikai pi haka ta kapor ko pi David ang ngap namar u belai u yengi u hikai ye kilaki jong ki kon Usneng ye la ke jong kon. Uhikai la ke jong kon. Uyalam ye la ke jong kon. Upensyai bor la ke kon. Ukersyan bor la ke jong kon. Ju e kon swet. Ngan e kun swet ong ublai. E kun swet yang ong ublai. Ngingis nyol dengi mat ke jing e. Dan apa yang PP phone yang bon ki kong ki phone yang ki mat ke jing e ba play ki kenduk ke jing e. Ki snyo ba play kelang oh lakut lat yang la e kun swet yang em ublai ong. Nganom e kun swet ya fi. Dalile nganom e kun swet ya fi wang. Ublai wang udon rengkat lembat fi. Udon rengkat lembat fi. Pi degi kun gi jong blai I ila ka jong kun rat. I yo blai pen snyo bah yo blai syekri yo blai kok ngo yo blai le ya ka mon jong blai. Kumong Efesos nriu de khot ke ben riu. Da ka ba syekri akhmat. Kum kinong pen snyo bah yo breu. Han rai kum ki syekri u Chris. Ngap. Kum ki kun jong belai. Kum ki syukri u Chris. Da ka ba le ka mon jong belai. Naduk ka mensim. Le ka mon jong belai naduk ka mensim. Ki kun jong belai I yo Jisu. I yo belai. Men I yo try ba belai jom da ka do not da ka mensim da ka jing mot da ka jing perkat. Ba da ka bor men I yo try. Try ong yo Petros kumno ko Simon. U kun jona. Me kam it ma me nga. Bani kini ki aka. Wong ho kan rat. Ngap.
u Petros u jubab shu blai hoi try. Ngai I ya me. Phi de gi khun jo blai. La khot ye phi. But phi de ben jubab. Shu la jong kupa. Ban jubab shu kun rat. Ang try. Hoi ngai I ya me. U Jisu fitip nem. U snyo ba e. But u cham snyo ba e kalang. Da ka bangi jubab te. Da ka bangi ong te. Try ngai I ya me. Oh, try ngai I ya me. Blai ngai I ya me. U blai kata ka jing snyo ba jo. Kata ka de u blai cham snyo ba. Balai bu blai ong yu Petros haduk lai sin. Simon kun jona. Me kam I ma me yanga. Wong try. Me de u blai me la tip yanga. U blai tip te ka donut yung Petros. Hatu pi ong tip blai. U blai tip. U blai tip ka donut yung Petros. U blai tip ka jing mo du Petros. U blai tip ka jing im yung Petros. U tip na dong siya dong. U try te. Henry balai u blai ong haduk lai sin. Haduk Petros snyo si. Namar u blai u snyo I kata-kata ia laga jong ki khon. U snyo koridor haduk kata-kata ia laga jong ki khon. Bat kata ka jing I jing u kala te haki. Bat pitip ne em. Kata ka jing I jong blai ka te haki. Bat udah snyo bah. Bat u snyo tengen. Bat u snyo kemen. Bakin jubab daladi. Bakin ong daladi. Haat kenrat. Nga I jeme. Me tip try. Nga I jeme. Ki khun jong blai. Jubab syo blai. Ang try. Nga I jeme. Nga I jeme. To blai ker khun ikan tin. E balengkot. Ka jingnya selok hakane ke por. U blai pendap ipi dega jingkar khu. U blai dang yalam ipi ki barok. Tene ke por menta kalong ba. Lada don apne pi sochisin kalong. Lada don apne pi ki paralok. Lane ki paramarjan. Lane ki men ki para. Lane ki long kpa. Lane ki long kemi. Lada pimdon ka jingnya suk paralok. Ngagat nga. Yes lok ipi bat nga kentui ipi baga ketin jom blai ka khot ingi bangin lek yes suk paralok. Bangi de ban ya map paralok. Bangi ban ya pan map paralok. La shinmen shi para la ringim don ka jingnya suk ru. Lek ya suk no. Lek pan map paralok. Lek pan map na shinmen shi para. Bat lek map no. Map no shinmen shi para ya suk no. Bat kawai nga kentui ipi tong ini yo na kawai ka jing ihat. Tong ini I shinmen shi para. Tong ini I no paralok. Ka ketin jom blai ka hikaya ngai ipi kalong. Bangindon kata ka jing ik para marjan bangine ik para lok bangine ik para bangai daka jing khoi to blend dekar khoi fi kene kalong ka tin jong blai ka khot ngene ka por u blend dekar khoi fi barok ki lok ki parlok barok jong ne ka por ka bakanta na kwa bantuai na ka banta ka jong fi ki long kpal ne ki parlok la ne ki long kemi barok jong ne ka por nga kwa bantuai menta jong fi bo try dayok ban kar khoi fi hangnong no fidon to isi mentalang syong jika syong jong fi isi mentalang ya duai lang ne kapor ngi duai menta jong fi bat boleh diok ban deker kui fi boleh diok ban yalam fi boleh diok ban pensyaj bor kersian bor fi to ni duai lang ablay jong nga aingo e metroy nga sngongo e kajing bahabat kajing isnay jome melong blay ba kraw ba don bor ba khli tam mi ba om don blay shoot duai pat ye komen khot ye komela khot yengi ko try ye komela khot yengi ablay ba e jonga ko try jisub e ko pa bangin ya suk para lak ko try bangin ya suk para marjan bangin ya suk shehman shi para try bangin ya map para lak try bangin ya pan map ko jisu ko try jisu rap yengi bangin don kata ka jing e para lak para marjan bangin don kata ka jing e shehman shi para bangin don kata ka jing e ablay ko try jisu para bangit rekom jo men sim ko yalam ngi ki kon jome dan ye hikai pen shed bor kersan bor ngi pendap ngi de ka bor ka bana jrong jome jisu be ker khu jong ne ka por ka bakenta nga it me ablay nga duai bat nga pan ki ne kerteng jisu hala kertar ude amen ublay yo ban ker khu fi bat fi baro bat such sin kalang nga kentu nga ye verifi lan pi singodon kam jing duai lapis ngodon kam bangin kersyani pe kajing duai pilak ban phone hagan pilak ban phone ya nga bat hakiti ki por banga bu nyau siteng sheneng kom to jan met pin phone nga kam kloi ba ban ya slok ban ai kitin jong blai fi ban ngi ban duai na mata jong pi the what sngo e suggestion nga kerpat fi what sngo e nga teng teng ngam yo ban shim teng teng pi su e bet klong bg bet bun go phone nga chunga shilong bg bet mar bun go phone tamo hagati por viji bede ke singol rang pat ban phone pi singol ke le rang ban phone arsin le sin ke singol rang ban phone henre nga ong pi wat singol rang wat singol rang nga long breu ba ushikri berit jom ple ngam ju singol a
bat la fi fun kanu sin ro ngam snyo ye la da don ko por ngam don la da ngam biji te ko por hari la fi fun kanu sin nga klong ba kloi ban shim bat la da lap la da don ko por to ko por nga kloi ban shim bat ni kloi ban kershan pi ka jing tuai wat snyo le roin ko shiminga ko mu para jong fi la ne kum kin men jong fi wat snyo le roin ni don shin men shikur ha trai pi don kam ga jingrap no belai te ni don kam nya kershan pi ga jing tuai ye kata ka bangi don ye kata ki ni ai hari kata ka bangi ni kan kita bangi don kumo petros o ngam don ka kesian ngam don ka rupa hari ngi don ka kerteng yung trai yeng yat no trai pi le ki kamba u yeng yat no fi nem om don ka bamla trai te wat snyo ye kolong ba pi fun kanu sin ro ngim snyo phone bek anu for fi don kam ga jing duai bat ngi kershan ni pi ka jing duai to blen ker khoi fi un ker khoi ngi barok lang namata ke borom chung amen amen